ke Synjuk Rangbah Shnong Nongtluh Mathan Marmaiñ Area mynta ke sngi ke tarik Naiwieng ke Lum Jingialang phyllaw jong ke Umden PHC hadien ke jingmut ki kynram haki sngi ki bnai ki leit Halor ke jingtreikam jong ke PHC Umden ba katei ke jingïalang ke long na ke bynta ban ye jingmut ban yo ke jingesnok tilang bat banang mynta mi ki nongtrei jong katei ke jaka jing sumar. Hakini ke jingïalang balapulong de ke Synjuk Rangbah Shnong Nongtluh Mathan Marmaiñ Area lawan banya sak hilang do MLA ke Nongpoh Bah Mayralborn Syiem. Ha kaba lawan banya dan ringkat lang da ke Dr. Khardut DM&HO Ribhoi District ki Rangbah Shnong ki Nongilam jong ki Seng Bhalang bat ki Asha ki badai ki Nongtrei ki bahakmat jong ke kot ke kia. Kemenshipin ken mau bahadien belajar ke jingbam penbiang ya ke kali kit nongpang jong katei ke jaka jing sumar ya ke wei ke long kemi armet ban penkit je civil hospital Nongpoh. Ha ke balami shibun ke jingbam sngauthu jingmut hadu bagi doktor ki baterai katei ke jaka jing sumar ki lahap ban petno da ke bakeno bakaladon ke jingsyak berngem bersit. Kajing temu jong ini kajing yalang kalong ban wan rak biang ye kajing sngauthu jingmut pedeng ki pai ba bat ki nongtrei ke PHC kenang ba katei ke jaka jing sumar kanang la ban jing sumar ke babiang bat ke bapaka shi ki pai ba ki bawan ban syak sumar ha katei ke jaka ban pen iem ban penek besar ban ba pinyo ya ka syong suk ka syong sungai hapo jong ka hospital ka e ka bangi kwa ba ka e ki temu jong ka komiti ngamot ka de kata ka temu ka banang ne shkmat ni atri ngimdei ba penthol ngimdei bandong kano ka jinga knyum ngimdei bandong Imdati bahan re habati khot yani yuan re nga sukwa ban penpau hang ne ba nagaliang jongi ki village organization ka no ngidon kata ka jing sunghun habang yo ya ka jing tre jong ka ne ka hospital kam tam lilei ka ba ngada sa penyo doktor hangni namaki don ki doktor balalek training ye kilajan wan pai hadin ka tu nginsa benbek na directorate but na district di halor ki ni ki jingkentho ki ni ki complain ni pediang ya ka complain namar ka complain ka dei ban don bek ladani kwa ban penbha penjana ya ka kam tangba kupisen ngidon kami ngejing kersyam ke jopi ngidon kami ngejing yarap jopi tenteng lada ma phim don ru kan lo ka e ka ba ngiyo i mo ndon ba ken bareu la ne ndon ba ting leng ba da ngejing don ke jopi ru ka yarap ri ha sho ba ngin sim ti ka no ka benta ka ba ngiyo ai ki kompli ngakar pak ba ngin ya mir jing mo chwa ngin wat chwa ya ngejing sisya ka no ka ba dei ba ka no ka ba lai biang ndre nginom ya temi palat jadi kalau negatif ni apa? Dan dengan kuat penting nang ni sakmat. Kita orang bah kalau ni kalau keren kau betul nang ni sakmat. Kuat begini ke PHC kawalan sekri yang kini ketong kethan ke jongi dan long ke Shillong jong jing jing sumar nam tak jing mentoy jong pi jong ilang baro. Tong lali to yang maaf yukun dan di bah. Lani sakmat gini lek kat wala ban bah. Aga bedi bat kini ki jong kam ki babun ki sukhu aga bedi bat ki doktor kumbala ban sukhu menta ki laingut ki doktor ki bajudon hangni na kapor ki doktor in charge doktor coach isim cuti ki de banjoy ngaka tarik unabumba semua uni utoju ni hapan ya keren bani phone ni bayin wan banjoy bu jing dwai bin wan join dia bahar di Dr. Megnadas ila resign idan lagi jong di priority jong idan lagi jong di temu ke jong i na bonta ban pendek mi pule ne idan ban trace away na katangim la ban jip but iwe I use doctor idan on leave mentam dan doktor kadau pikir paham ki ke kynram jong aku nong mikmat ke kynram jong i Dr. Khardut kemudian ISO kolong bagin hap address ni nge badi benton doktor kila ikran hagalai puai tarik bana directorate kila hagalai puai tarik ni kila deploy kila ka order kami kadon bangah ni ban deploy ya i we doktor nang Singapore musning PHC banwan mardor ni banwan ban join na order kadon ni jadi hagalai puai tarik panai sipo ni order
ya iru bi dan tre yang ti ngomong busuk mi orang dan wan nak mata kamdi ke bae kamdi ke busuk ni apa ni keren kapat ye apa mi orang ban deploy yang ni nagaliang jonga bagi DM&HO ni sakren ni lagi ni gisni ban join deploy kat balak lada itre lada iru don de giwe gi jing LC gi jing kam ne giwe gi dang tip ni happen address wood di kene banyak keren ban deploy sekiwe ban apoi no ni kata ketik kam ke bengi happen ne subha ban sya sipol kat bantuan doktor ni sutu gi jing duna gi don be hangni hangkai cimbong don doktor ni sutu kalau ka be tangki staff nurse kumno kinla kamdi ke besuk ban admit patient ban pet ban kini gi duna ban diagnose kamdi ke besuk dan mar kata subha ban sya ban semua bagai gi kudu ada di kesini ini scam bahkan nang pen bahas susu ya jing don kam hang ni aga bai dei bat ki ward ki wadan hang ni ki don ki male ward ki don ki female ward ki dokumen ke institutional delivery hang ni kelanan queue average la kono arpo average man ga banai ki pen khak lum hang ni ki don ki ben sim ki koridor ki bala khang ni